Hosana yaukun David. Kesengi utrai selatlai. Maka arpu kendai terik. Kemuleber arhajar arpun riu. But ya kajing pule naga gospel ko Matthews nong keba arpuwe kot iwe duk hadwe. Kajing pule naga gospel wa ka first station ko kajing ra selatlai. Di lengkot pangkane ka gospel kajing pule shwa banyat ya kane ka jing yara ya kan hoi hosana ya ukun jong David. Aba ujisu bat kisenran jong u kilapoi hajan Jerusalem. Lapa arngut kisenran bandit sim ya kada bat ya ukun jong ka. Kane ban pendep ya kajing ya tu lupa ba usim unwan kajing jamnut usyong halor ukun kada. Kisenran kilalek kumba ulah hukum. Bat usyong haukada. Kad ba urung cakanong ba Jerusalem. Ipaj ba ki siang ya ki jain. Bat ki tenad ding hakalenti. Bat ki arwai jam. Hosana aukun udabit. Suk uta ubawan haka kerteng utrai. Ingat penpik nak ni nak dan kejuk ke gospel kat Matius nang baar kuai dekat kendai. Apa urung sia Jerusalem. Kanong ba barok kala lengok bat ki keli. U Asia une. Bat ki pajba ki jubab. Ba udai ujisu unang itu lupa Nazaret Galilea. Matius arkuai kadwe. Dengan ayah pi ya kawai ka sermon jong u Andrew jong ka Crete, Bishop Andrew jong ka Crete, Saint Andrew of Crete, Bishop. Ka naka Horatio ka kendai wa ia dei pat kane ka sengi utrai selatlai. Kane ka sermon jong u Bishop kalong kumni. Suk uta obawan ha kerteng jong utrai. Title jong kani ka sermon lai lasot ka ba ai kani kerteng ka ba sim na ka Psalm 6 pakat fra long ka punriu bat Matthews arpu lai kat lai pu kendai. Jadi kerteng jong kani ka sermon suk uta ubawan ha kerteng utrai en kerku yos im Israel ubawan ha kerteng jong utrai. Kani ka ba sim na gospel kami anil sedang makat kat lai. Penginelek lang banyak kendu ya ukriz haulum olip. Hakan kesengi wan pai na Bethany bat ulek cakmat dala kamon cha kajing cha sitam. Kaba kuj bat kaba kerku jong. Dan pendep ya kajing maya jong kajing penim yangi. Mau ubawan hiar na beneng ban say yangi na kilhu jong kapop. Bat ban pen mi pat yangi rekat bat uhi. Kumba laong hakajin tau bukui. Halor kibor sim borba. Kibor klain bat kibor sensyar. Bat halor kekerteng barok balak ban ai na Ephesus long kebanikong dekat arpuwe. Menta ulawan dalakamon banlek sa Jerusalem. Wan om da kajing ipu iping ne kajing penpau paitba. Kumba onong ruai sam uong. En om perta ne un keang sila un om jam akilenti senkin. Kemudian negeri balasot na Isaya sapu ar dekat ar. Unlong ubah jemnu bat ubas ngeurit. Bat unrung da kajing longrit. So ngin mare ban senran yau kadba ukerki ja kajing syak sitom jong u. Bat ngin pertuk bud ya kitu kibalalek triang yau men syua. Om da kepas siang ya kelenti jong u da kijan ne ki tenat ding sela ulip ne ki sela telai. Henry da kabalek kat balak. Bandem hakmat jong u da kajing ngeurit pada kaba prisyang ban im ya kajing im kumba umon.
nang ta ngin la ban pediang ya ka tin aka jing wan jong u bat u blei ya uba omdon bala ban bu put ban bat ya u un sa hapo je ha ka jing ngaurit jong u ukres ularung syaki jaka ki badum jong kane ke perthei bala lap bala hapno ka jongi bat ukmen ba ulalong ba ngaurit umta na ka bantai jongi ukmen ba ulawan bat im hapdeng jongi bat uyok bentalang ha ka jinglong briu jongi ban penmi pat yangi syaladehi wat la ong ba menta ulakiu sejrong palat ya ki beneng ki bajrong tam kadak jing pensisya ka wasai jong ka bor ba ka jinglong blei jong u henrei ka jing i jong u ya ubreu kan om syong thai tat hadu ba unra ya ka jinglong perthei jongi na ka buram sya ka buram bat ban penlong ya ka ban long kawai bat ka jong u habeneng kumta tengin siang akhmat ki kijat jong u om da ki jain ne ki tenat olip ki ba om don men sim ki ba pen kemen tang ye ki khmat ka to kan nepor bat hadin ki terkhong no henrei ya la dehi ki ba lakup ha ke jingai e jong u dene ki ba lakup pura ha uhi ni ki ba la sya pen baptis ha kris ni dei mangi hi ke jain ki ba ngi dei ban siang akhmat jong u benta baya ki dak saus nam jong ki pop jongi la site no aki ki ba pen im jong ka baptisma bat ngilalong li ke saiwul balik to ngin ya ai buram ya unong job halor ke jing ya om tang de ki tenat slatlai en rei de ki bainong pasisha jong ke jing job jong u pengin ai ba ki men sim jongi pin sim ya ke jaka jong ki tenat ki ba priang snubha kat bangia sno benta ke jing ruai ba puj jong ki kena hakane ke sngi suk uta obawan haka kerteng utrai en kerku ya os im Israel obawan haka kerteng jong utrai osana ya ukun udabit kesni utrai satlai haka bentai jong pi iwe ka iwe utrai en kerku yangi bat unyarap yangi haka bangi sngongu ya jing suspa jongi bat bangin rung syakane kata yo bakui da kajing rublei batak bas ngungu u jisu ubala siu spa yangi bangin job rengkat batu hakapas kha rengkat batu ula job yang kajing yap rengkat batu jisu ngiru ngin job yang kajing yap ya kapop kepala wanra ya kajing yap